Ya roh utrai para bangai baik. Ken men ki para ki baik out try Jesus Christ. Kilong kapa kilong kami ki kon samla kan tebet shen rang nga ai ngo yo blai. Nga ngau ngo yo try. Nga kuwa ban ong ye pi. Ha kan ka por ke bekenta. Mene nga pendam ka jing duai. Nga don ha ka jing duai. Nga penret yelade. Hagi kejahat ke bakoi ke bekentang ke jong Jesus Christ. Umen sim bakoi utrai. Upen ki apo jonga. Uken tu bat upen syai. Ubu aga dok not jonga. Ka kubor. Ya ka bangan yok ban wan syapi. Ban ya tu akan ka por ke bekenta. Syuangin poin ke benta. Nga pediang it ya pi. Nga pediang sengau bahai pi. Dega jing it ke jong try. Haga kerteng ke baem. Ka badan bor ke jong try jing long Jesus Christ. Nga ai ke belai it ya pi. Haga ka por ke bekenta. Pelait ka por bekordor jong pi. Haga ka por ke bekenta. Ban ya shim benta bat nga. Haga ka kenta. Shim ka kobo. Snap. Ya ka kubor. Haga ka por ke bekenta. Umen sim bakoi utrai. Uken tu. Upen syai. Upen ki apo jonga. Ung to ya tu ya kane. Ko ken men ki para. Ko ki para lok ki para jor. Ko ki long kepahabat ki long kami. Ko ki kon samla kan thai bat shen rang. Baik nang ne sya kamat. Ka jinga pahit ki long ying ki long sam kadang yai jor. Shin men si para nang ne sya kamat. Kin ya bishini ki breu kin ich sbai. Ki breu kin ich ika khandel ka jaka puta. Ki breu kim siap teng yok try. Kare ka por ngadon ka jing kentu ye pi. Ngadon ban ong ye pi. Siap teng yok blai. Siap teng yok try. Siap teng yok blai. Siap teng yok try. Lada pi kuha ban yok like. Nakata ka long ying, long sam, baki bor jing dom. Kinom la ban her thamai ke long ying ke long sam ke jong pi. Lada pi kuha ban yok like. Nakata ki musim bishni, shinmen shipara jong pi. Hakane ka por ke bekenta. Ka kubor, bo try wong, umen sim khoi pun shai. Pi dai ban yai duai. Ni dai ban yai duai. Ngim dai ban man thai. Ngim dai ban thai. Ngim dai ban talat. Ban yai duai. Ujisu keren. Ujisu ong. Ujisu dap ya thu lupa. Pulih kata. Shim ika Bible jong pi. Pulih kini kata khot. Ka ketin ke jong blai. Naka gospel jong Lukas. Kat pralanong. Kata khot ke baning kong. Teula keren ka parsi haki. Siapang baka day ke ban yai duai. Bat ban om man thai syu haka jing duai. Ko ki long kami. Ko ki long kpa. Ko ki khun samla. Kan thai bat shanrang. Nga ong ye pi haka nika por ke bekenta. Ba pin your light. Niki bor janga jingdom. Ba pin your light. Nika jing boy tap jong soitan. Ba pin your light. Nika ba snew. Ba pin your light. Nika taka long ying long sam. Ba jot ka ba pra. Pin your light. Nika taka jinga bishni. Shinmen sipara. Ken mau. Nika jing duai. Nika jing duai. Nika jing duai. Ublay wang. Pila ban jap ikene. Pila ban light ikene. Pila ban light ikene. Dekat jing tuai. Ukuran ka parsi hapi. Hanga. Gadaya nga. Gadaya pi. Ban yai tuai. Bat. Ban om man thai syu haka jing tuai. Nang ne sya kamat ko kilong kami. Ko kilong kapa. Wat long syu kilong kami kilong kapa. Kiba thai akan jing tuai. Bat kiba man thai akan jing tuai. Kalong kebadaya nga. Kalong kebadaya pi. Ban yai tuai. Yai im akan jing duai. Yai ni akan jing duai. Im bat utrai. Yai bat utrai. Syek rio belai. I yo utrai. Upol hikaya ngai pi. Kasi tiu pol apostol chikinong rom. Kat aranong. Kada khat kaba kat ar. Kiba kamen. Haka jing kermen.
Kiba yai sya haka jinjanjar. Kiba yai net minot haka jingduai. Ko ken men ki para. Ngidon ka jingkermen. Ngin job iki bor jingdom. Ngin job usim jaga jingdom. Ngin job iki buthap jung soitan. Bakin om la ban pen kurmar. Kilong yin kilong sem ke jongpi. Bakin om la ki mensim bishni kin om la. Ban wan ban rung lene ban penia pra sien men si para jongpi. Lale pi klain ke jingduai. Pin light na kine barok. Pin light na kine. Namar ki bru ki ba im ka jingduai. Ki bru ba don ka jingduai. Ki don ka jingkap ka snam Jisu. Ki don ka jingda ka snam ka jong Jisu. Ki don ka jing care ka jong Jisu. Ki don ka jing kedup ka jong Jisu. Ki kamat ka jong Jisu. Ki ten shine syakita na ong ye pi. Tolong ki breo. Ki ba klain. Ki ba embat utrai. Ki ba syakreo utrai. Ki ba persngau bahai utrai. Ki ba yai ka mon jong utrai. Ki ba le ka mon ka jong utrai. Bat hakan ka por ka baganta. Ngan duai na ka banta ka jong pi. Ngan kershan ye pi. Hakan ka por ka jing duai. Bagi bor jang ka jing dom. Kin om la ban hier thamai ki long yilong sem jong pi. Bat ka jing adai shin men si para jong pi. Bakan om long kata ka basneo. Bakan long ka badap ru da kata ka jing in shin men si para. Ngan duai na ka banta ka jong pi. Ngan duai na ka banta ka jong pi. Ka baar. Ko ki kong. Bun sin pi tharai sniu yo lok jong pi. Ko ki para shan rang ro. Pi tharai sniu e ka lok ka jong pi. Nga kuwa ban ong e pi. Ki jing tharai sniu. Ki mensim ki ba tharai sniu. Ki ba wan bek ni ki bor jong soitan. Kini ki jing tharai sniu. Ye ka lok. Ki jing tharai sniu. Ye ulok. Kam juan roa si ka jing bha. Kam juan roa si ka jing adai. Kam juan roa si ka jing e. Kam juan ra si ka jing bha. Pitiam. Hau pia tharai sniu. Ki bor jing dumro. Kidang yai trai. Yang trai ya pi. Kan pinang tharai. Kata dang jur. Ki bor jing dom. Kidang jur ka jing tharai. Namor soitan cisin ro yo lat. Udang pen klain dang pen klain. Pi tharai sniu e kalok jong pi. Pi tharai sniu yo lok jong pi. Teng ki wan no ki mensem ki bam yo thia api. Wat tang ban thia ro. Pim yok thia shom. Nga kuwa ban ong ye pi. Wat tharai sniu ka lok jong pi. Wat tharai sniu yo lok jong pi. Haka jaka ba pi tharai sniu. Pendam haka jing duai. Naga betaka lok ka jong pi. Bahkan om hap. Haki taki jing perkat jong pi. Pi perkat sniu. Bahkan om hap akata. Pendam haka jing duai. Ya sai da kamat ka jom lai. Penrit ya da kamat jom lai. Pendam da ka jing duai. Hatu da ka jing duai. Umla se. Bandai ka lok ka jong pi. Ban sumar ka lok jong pi. Bahkan ya light na ka basniu. Haka jaka pin tharai sniu ya ulok jong pi ko ki kong. Pendam da ka jing duai na matau ulok jong pi. Ya ma kamat ka jom lai. Penrit ya dia kamat ka jom lai. Ya sai na matau ulok jong pi ya kamat ka jom lai. Ba hap hakita go pi perkat na ka banta ka jong. Bau blain sumar. Bau blain care. Bau blain da. Bau un your light. Na ki mensim auria. Ki mensim ke batala jong ke pertai. Ki mensim ki jing sniu. Bat na ki jing jaklia ka pertai. Dua ya side na ka banta ka jong. Baka snam na jong try. Kan dai. Baka snam jong belay. Kan sam spy. Ben your light na ka sniu. Wat pediang ki mensim tarai sniu. Hakan ka por. Ngan duai menta jong piki kong. Ngan duai menta jong piki long pa. Naduk menta wat ya tharai sniu. Ko ki kong wat tharai sniu lok jong pi. Ko ki parasyan rang. Wat tharai sniu ka lok jong pi. Haja kau pin tharai sniu. Duai na ka menta ka jong ki. Duai na menta lok jong pi. Duai na menta ka lok ka jong pi. Haja kau pin tharai sniu. Ngan kersyani pi haka jing duai. Ngan pendam haka jing duai. Na ka benta ka jong pi. Kani ka por nga kuwa ban ong pi. Bet kani ka kubor.
Kebab mensim ko yu ong. Nang ne syakamat. Kinjur ba. Kajinga pat, kajinga pra. Kilong ying kilong sam. Kajinga bishni. Shin men shipara. Kinang yajur. Kibreu. Kin ik ika jaka. Ika kandeo. Kin yakni jaka. Kin ik ika spa. Dengan ong pi. Lada pi ik yuk try. Lada pi syap ting yuk try. Yai nek minot. Haka jing duai. Pin yuk like nak kine. Hallelujah. Pin yuk like nak kine. Tung ini duai. Nak bentak ke jong pi. Unu nu ba pediang ke jing duai. Kinu kena ba pediang ke jing duai. Syong aja ka syong jong pi. Ngan duai ke long ying ke jong pi. Ngan duai. Ye pi. Kiba kuak ban ya ik. Shin men shipara. Lada pi kuak. Ban ya dejing mut shin men shipara. Ngan duai. Nak bentak ke jong pi. Piru duai. Hak nak por ke bakenta. Ngan duai. Nak bentak ke jong piru. Ki kong. Pinom tarai snu shu. Yo lok jong pi. Pin namenta jong piru. Ki shen rang. Ba pin tarai snu shu. Ya kalok ke jong pi. Kini ki artali ki mat. Hak nak por. In light out dry. In pendam ke jing duai. Tung ni duai. Try Jisu. Ngawan kamat jome. Melong bakrau badan bar. Ubadap eke jaka barok. Abalai jonga. Ko Jisu ba jonga. Isnai. Sngau snai. Abalai jonga. Yaki kon jome. Yaki ba yame. Yaki te ba syap teng yame. Pelai yaki ko try. Yaki bor jonga jingdok. Bat naka jibut tap jong syaitan. Naki mesim bishni. Haka kerteng Jisu. Ablay mendaki gasam jongki. Kasname Jisu. Kam sat spany ki gasam jongki kotra. Kasname Jisu. Kan kerfan singi ki gasam jongki kotra. Ablay shonga. Ribat sumar. Garbat da. Nai kilong kapa. Bat ikilong kami. Ikon samla. Ablay. Oh Jisu be. Kenang banya chen men shipara. Kenang banya dai chingmot. Atrai Jisu. Ya rap yaki. Ko pa nga duai. Nang mentaki kong. Kibaya tarai snulok jongki. Haga kerdeng. Kajong Jisu blay. Nga banasan nga duai. Nga beno ka mesim tarai snu. Nga beno. Ikina baro kin leno. Ko blay jonga. Ya rap ikina do menta. Bagin om tarai snu syo. Yulok jongki. Ya rap blay ushin rangro. Bunom tarai snu ikalok ka jonga. Ko pa ba jonga. Bunom tarai snu ko pa. Keblay, wano ke mesim tarai snew. Ko Jisu ba ya rap lemiki, isnai lemiki. Hak de kapor ke bekenta ga duai. Bekading jang mesim kot. Kabor jang mesim kot. Ka jing trai jang revival jang. Kendon lagi. Ya ke bekin ya im de ka jing duai. Ya ke bekin ya ine de ka jing duai. Ya rap Jisu ke, isnai Jisu ke. Keblay janga. Oh Jisu ba janga. Hallelujah. Rabashande Ralama soko roba kayanda rabashande Briang ko try ke jing tuai jongi Me sngau ablay Me syak skor blay jonga Ko blay shibun Jisu be Ko blay shibun try Kerteng Jisu ngapan Hallelujah Amen Amen Ngakuak pen ong ipi Hagade ka por ke bekanta Lada pi kuak ban yok like Naka jinga pat ke jinga prat ke long ying long sam jong pi Lada pi kuak ban like Niki mesim bishni. Lada pi kuat ban like. Na kita ki mesim. Kiba sebai. Yai nek minot. Haka jing duai. Bat yai im minot. Haka jing duai. Tu syarai. Bat tu duai. Im bar ujisu. Yai bar ujisu. Ai baga jing em jong pi. Kau pinang ban IT lot. Kau pinang ban syangya lot. Hau jisu. Tu syak. Bo mesim koi. Un yalam nya pi, un hikai pi, haki por barok, kajik em kajong pi. Nga ong pi kilong kupa kilong kami, tu ye ik na, shilok, shikurim, shibatang jong pi. Kapor kelak day mentah, kapor kelak ik bah mentah, banyak ik, shilok, shikurim, shibatang jong pi. Shakri yo Jisu, pensngau bah yo Jisu, ik yo Jisu, kok ngok yo Jisu.
Oblen kerkui fi. Un kerkui bar ulang. Nam tak keberam juga. Amen.